Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Kris. Minta kasngi kabalang kakenma burom yaka sngi ka jongu deva sahayam perla habaneng. U deva sahayam perla udena kari India na Kanyakumari ulalong ushipai bad udena ka udon hakaniam Hindu lakaya u kathinyuspa kadar bad ulayap kathinyuspa san po ar badula im kumba laipo kindai ne sapos nem karta bad nadu ka por ula yosno shapangu Jesu ula yidia Jesu badula pediang yaga jingei namar ka jim pediang yaga jingei us em ula hukum baude bania henre shimla kindran din naga jingei ula yang scam haga jingei bad kila pa ia wo shaklau bad kila te kakti ki jat jongu daka kinjri nar bado la ino bania pangto udon ta ga jaklia bandi ula im daga ta ga jaklia daga badi kumukso na marbaro artli ki ki jat jongu la te daga kinjri nar henre shimla yap nanta kila pinyap yau daka white lam na marga chinge te habangi don uwe uri kuit hagari jongi balayap mater kalanga jingai mensiem yangiru banyaines kem haka jinge hapadeng babon ki jinge kijimpule mendagasngi ki kran hangi halor ka bor ka itiar jongo Jesu Kris ladapis ngabha nagashiti shaki Hebrew ngiyosngo baro ka bor jonga parthe ka pendem hakamatu trai u bleula ayav Jesu ia ka bor ka itiar ba baro kindem hakamajo u Jesu download ka bor halor kie baro lada u Jesu don ka bor halor kie baro kito ki ba kongo iawu kito ki ba nget iawu kito ki ba pediang iawu kinyolut ya kaneka bor kaneka longa jimmantoy nagabinda ki bange habangi nget habangi eat habangi pindam yalade hakaneka bor jungo Jesu nginyo lut kaneka bor baro halo jongi halor kiinga sem jongi henre bon sin ngit sautu mangi ki kristan ngilong kamting beach mangi ki kristan ngilong ki bakam ngate beach hakamat kino ki jinge hakamat kino ki jimpang hakamat kino ki jingjinjar ngilong kam tholot what hadin bangidon kaneka bor haga jingim gajongi what hadin bang yopdiang kaneka bor now Jesu ngimju don ga jingshania tilletelan te bon sin ngila ban yo i ngilong ki buryu ki bakolon bon sin ngilong ki buryu ki bartatin bon sin ngilong ki buryu ki bating beach bon sin ngilong buk ki buryu ki bakinran dinru naga jinget bon sin kalam das ngotu syapang kaneka bor jongo Jesu kabatrai kam hapo jongi vei pai vei te nagata kada ka gospel menda kasngi kadam benrap halor kaneka jingi kai kabangius no naga chiti shekibru ublay ula ay lord yakie baro hapoka bor sen shar jongo Jesu but namar kaneka jingsautu ngidi ban peit kumno habau Jesu la wan shaka synagogue don way ubru basham soit mensiam bam koi ula yo i yaka mensiam bakoi jongo Jesu hapojon mensiam bam koi uting yaw Jesu na marba ula yo i mensiam bakoi bashang hapojong Jesu badula perta haw Jesu melangu bakoi jongo bale me van man penchitom pensajayanga bale me van man pentotiyanga bad mensiam bam koi kiting henre mangi ke badon mensiam bakoi hapojongi bon sin ngim pat soto yakane kane kalong jing so si jongi ki kristan ngim patla ban so tu bha yakane
Di na mar kane ka daw bangim don kane ka jing so tu ngi kerlan shi kerlan ha ka pop but ki jing sunia ka we hadin ka we pan but ngi penjabu rom yala de. Baru Jesu u peni hangi ya ka bor ka itiar. Ka bor ka itiar jong Jesu kadon haki inga sem jongi. Kadon haki kam ki jam jongi. Hamalla ke binda jonga jingim jongi ngila ben yom ma dia kane ka bor ka itiar jong Jesu. Tingide men kille yala de bale ngiyai klem das ngavutu kane ka bor ka itiar jong Jesu Christ ka trek kam haga jingim ga jongi. Bun sin don ki inga sem kisngau si kisngau jinjar. Don ki inga sem ki bala jod. Don ki inga sem ki ba im huri hura. Kalam das ngautu kanika bor. Don ki bru ki ngop shi ngop ha ki jingdi kadi kawe hadin kawe pat. Ki don ki bru ki ba ngop ha ki jingkerni ki kiat ki drag. Kalam das ngautu kanika bor. Ki don ha po jongi kanika bor man light loid. But ni yusngo ayu haba ujisu ulale kanega kambala halaru tau bruyu haba ujisu ula dumok ya utau mensiam bamkuid ban mino anabu ki bruyu baro kilas ngopala ki on ke jingi kai ka batimai don bun gi nongi kai hapadeng jung ki kimi ki pamapi baro pilong ki bahikai ki ko ki bahai bahain ki kai ki we henre bun gi jingi kai jongi kim de don kane ka bor temai. Kajingi kai jongi kam julong batimai lanoru haga jingim jongi. Henry habau Jesu lai kai kibri ki belas ngap yawu ki bela yo i yawu ki laong kumno kajingi kai ka batimai. Kai kajingi per. Namar hau Jesu kala trekam ya ka bor jongo bele. Kala trekam ya ka bor jongo mensim bakoin. Bad habau la hikai da ka pinki kata ka bor jong mensiam bakoin ki brio kila snap yau kila ong pe kane kalonga jingi kai ka batimai hato ngila ban hikai temai ki konjongi pe ki kimi ki pa ki bas ngap yanga hato pilane yam ban hikai ke jingi kai batimai ki konjompi bale ke jingi kai jompi kamju long ki batimai kadba ki kon gi snap lese ki nongi kai ke bas ngap yanga pide ban kerle bale ke jingi kai jompi kam julong ke batimai ha ke jingim jompi ballang ke batimai pide ban don hapo jompi umen siem bakoid kumbala trekam hapo jongu Jesu bad haba u Jesu lahikai da ka jingalang jongu men siem bakoid uksuit ula pet ke jimpang jingshitam kila koid but ki brik kila snaulingo ba ang ka jingi kai ka batimai namar uhikai dap da ka bor ka itiar jongo bele mangi ki kristan ngide bandon kane ka jinglong hapo jongi iwei pa iwei rum ka bor ka itiar jongo Jesu Christ kadeben trei kam hapo jongi kata ka bor kadeben mi na po jongi kramba ki briu ki basngap yangi ki briu ki imbat ngi kin stang bandong ka jingim ka batimai ka jinglong ka batimai ka jingkren ka batimai ka jingi kai ka batimai bat nangno ulayo bor bat ki stang bandong ulong ubriu jongo bele ulong ubriu jongo Jesu kalong kabriu jongo Jesu bad ki briu kin buram yangi ko himen ko para tongin pan ka bor na Jesu binda bangin long ki kun jongo Jesu ha ka yait ki yang jongi ha ka jinglong jongi ha ka kran gi kana jongi ha ki inga sem jongi bangi de balong ki kun jongo Jesu kanamba ki briu kin yo i kane ka bor ka itia patrai kam hapo jongi iduai na ka binda kane ka jingae Jesu be id karko kardo yangi pensle yangi da kane ka bor ka ba temai bangin dup laban im da kane ka bor ka itiar ka batemai ngilaban kren kana bat kane ka bor ka batemai bandup kring yakiwei shame en yaro ya utrai Jesus Christ Amen.